paidbah, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga. Ka khubor kaba dang shu wan, ka jingïakynad kaba jur ka la mih ha ka jylla, ha ka district West Garo Hills, hadien ka jingïakajia kaba ïadei bad ka election jong ka GHADC kaban long ha ka 10 tarik u bnai April. Ka jinglong jingman ha kane ka thaiñ ka la kylla long kaba shyrkhei hadien ba ka jingïakynad hapdeng ki paidbah bad ka pulit ka la jia ha ki thaiñ. Katkum ki khubor ba la ïoh lum ha ka step jong ka 10 tarik bnai March, ki pulit ki la siat ban pynpra ïa ki kynhun paidbah kaba dang kheiñ kum ka unlawful assembly. Ha kane ka jingjia, arngut ki briew ki la khlad. Ki dei ki nongshong shnong jong ka shnong Chibinang. Hadien kane ka jingjia, ki bor synshar district ki la pynbna curfew 24 kynta ha ka district West Garo Hills baroh kawei ban teh lakam ïa ka jingïakynad. Ym tang ïa kata, la pynsangeh ruh ïa ka mobile internet haduh 48 kynta ha ka district ban khanglad ïa ka jingsaphriang ka khubor thok bad ban pynsangeh ïa ka jinglum paidbah. Ha ka miet jong ka 9 tarik bnai March, ki riew paidbah ki la thang ïa ka office jong ka GSU bad ruh bun tylli ki dukan ha Chibinang, kaba la pynjur shuh shuh ïa ka jingïakynad ha ka thaiñ. Ki daw jong ka jingïakynad. Kane ka jingïakynad ka la mih hadien ba ka GHADC ka la pynbna ba ki kyrtong kiba ïakhun election ki dei ban don ïa ka Scheduled Tribe Certificate. Kane ka hukum ka la pynmih ïa ka jingïakajia hapdeng ki tribal bad ki non-tribal, khamtam ha ki thaiñ plain belt, ha kaba ki jaitbynriew bapher bapher ki shong lang. Ha ka 9 tarik bnai March, la kynnoh ba dei u former MLA jong ka Phulbari u la shah shoh bad khanglad ban leit thep nomination paper ha ka office jong u Deputy Commissioner. Kane ka jingjia ka la pynjur shuh shuh ïa ka jingïakynad hapdeng ki kynhun paidbah. Mynta ki pulit bad ki bor synshar ki dang pynkhlaiñ bha ïa ka jingïada ha West Garo, katba ka curfew ka dang treikam bad ka internet ka dang khang shipor. Ki bor synshar ki dang peit ngor bha ïa ka jinglong jingman namar ka election jong ka GHADC kaban sa long shen. Kane ka long ka khubor kaba dang shu wan. Ngi kyrpad ïa phi ban subscribe ïa kane ka channel jong ngi bad follow ruh ha Instagram ban ïoh ïa ki khubor ba dang shen man ka sngi. Khublei shibun.